Blay P way pay way, Ipriang subhay P syakani ka amen faithful and true channel sa sin pat hakani ka singi kadai ka apologetic pateng biang sa sin. Pat hakani ka apologetic pateng ka ikabang yakren hakani ka singi kadai chapang ka way ka pang ka ba buon ki wo baha yakani kamtam ki bom day ki Catholic. Pat ngi kwa ban pensyai ya kane ka jing sengutu bakla ka jongki alor kane pat ka ekata ka dispang ka Maria pat ka pang ka Maria ka jing kot ya ka Maria ka kemi ublay ka penlong ya ka bakham kraban ublay ki sengutu akata ka dur nang taki ong susu kane kalong sakaway pat kanuksa jong ka jing penmi na ka niam Katolik ya ka jing hikai baklem nong rim haka Bible ban kentiu ya ka Maria ya ka kerdan jong ka blay tengi pat ngin pensyai kumnoy ka ni dakum ni ka kerteng kemi ublay haka kitin Greek Theotokos lane ka nong kit ya ublay nongkit yaublay God bearer hapareng Theotokos haga Greek kakedau isya kajing sisya kaba omla ban persya ba ka Maria kalong ka kemi jong Jisu ubalong ublay ki Catholic ki Orthodox bat ki Protestan ki babat ya ki jing hikai tenrai baro ki nget bau Jisu ulong ublay ubalawan long breu ublay hakadok ubaar jong kajing long blay laiway ka Trinity bakui ya ka kerteng Theotokos laperun kam da kebalang kebaningkong banyadai ya kajing hikai kebapura syapang kajing long blay jong Yesus Kris namar hakis pas nem kibaningkong don kibaladawa baka Maria kalong tang ka kemi jong kajing long breu jong pat kane kala penkulmar ya ka jingadei ke batikna hapedeng ke jinglong blay pat ke jinglong breu jong Jisu namar kan long ke baphala ban ong baki kimi breu kin khatang ya kamet lene kin khatang ya ka jinglong ki kaya ki breu ki bedon kamet pat kamet sim kumju ka Maria kalakhayu Jisu kum ubreu ubalong hakaju kapor ubreu bat ublay warla kam syem don benta ai haka jinglong blay jong kapala don nadu bom cukut reka don haka benta jong ka jinglong blay jinglong breu namar yau Jisu lasim nakado jong ka Maria banlong ubreu reka jinglong blay ka Maria kamla ban ai di ban kentai ba ka Maria kalakha ya ubreu ubalang ublay kamut ha ka jing sisya ban kentai ya ka jing hikai Kristan ke ba kongsan sapang ka hypostatic union kata kamut ka jingya so ba sisya klem jingya kle bat klem jingya per jong ki arteli ki jinglong jong way of person jong Yesus Kris namar kata ka Maria ka deihok ban syakot kemi ublay ka kerteng ka bakren syapang Jisu kadju kumba ka kren syapang jongka kane kam penlong yaka kum kaway kablay ka Maria kam syem penlong yaka jinglong blay ban yok sedang haka tang ka jing bom sengutu par ka jing sengo persya yaka niam Katolik kabala ban penlong ya uno ban perkat pakane ka kerteng kamut palat ya ke keba kamut Henry jan baro kinanyalam Protestan kipaningkong kuntup ya John Calvin kidang penon kam ya kane ka ketien kadai banlong kabasuk ban pensisya ha kibabun ki Kristan Paka Maria kalong kakemi jong Jisu, badba Jisu ulong ublay ukun, ubaar, lani person baar jong gijing long blay laiway. Ka Bible ka khot ya ka
Kakemi ujisu. Yohanes R. Kat iwe. Kakemi jong u. Lane kamaria kakemi jong u. Isya mikine haka Bible hi. Matius iwe dukat kat pra. Kalong R kat kat iwe. Dukat kat lai. Dukat R peu. Nata kalong kat R dukat sapun riu. Kalong kat lai dukat san pusat. Pat kakemi utrai jonga. Kene-kene jing ong jong ke Elizabeth bakuit. Haba kamaria kali jengok. Ya ke Elizabeth. Kakemi jong Yohanes Baptis. Isya mikine haka gospel kum Lukas long ke ningkong dukat sau pulai. Kebanta keba tip ba haka jinga tu syapang ke Christmas ru. Kahikai ya kaju ke jing sisa. Dengin ya pulai kane. Na Lukas, no gospel kum Lukas long ke ningkong. Kot lai puwei, adu lai pusan. Dengin ya pulai kata. Un salong sim halor ka yeng u Jacob si junom. Bat ka hima jong u kan om kutsu. Kamaria kala ong hau angel. Ngalong ka tei soti. Kumno ken kane kala banlong. Utau angel ula jubab. Umer sim ba kuj un sayar halor jong pi. Bat ka bor jong bahakli tam kan saka serngiu ya pi. Na kane ka daw. Ya uta uba en kana pi en kot ukun ublei. Na kane ka daw. Ya uta uba en kana pi en kot ukun ublei. Berkot pi don em kane ka kot Bible ha Bible jong pi. Berkot pi don kane ka kot Bible. Dengan sim ya pi ngan pule na ka Bible kasih Protestan. Ngan pule ya pi ya kane ka ju ka dekat. Ya kane ka ju ka dekat. Ngan pule na kane ka Bible kamde Bible Katolik ke Bible kasih Protestan ngan pule na kane. Ngan pule na kane. Lukas ngan pule na kane te se pinsa ngau teng kidon hi haka Bible tang ba ngi perkat bakam don haka Bible ni ong ba kiwe ki thau start re haka Bible hi ka don ngan pule ya kane ka dekat taw angel te udaya tu ula ong haka umen sem ba kuj unwan hapa bat ka bor bahri tam kan ka halor jong pa namar kataru ita iba kuj iba en kot ukun ublei bet hangne le thok khampa ya ita iba kuj hangne le thok khampa aga Bible Katolik risu thok kumno utawa yang ula jubab umen sem ba kuj un sahirol jong pi bat ka bor jong bahli tam kan ka serngeu ya pi hangne haka Bible Katolik risu thok na kane ka daw ya uta uba en kana pi en kot ukun ublei hangne ka Bible Protestan le jong ka kasih le thok ya ita iba kuj ya iba en kot ukun ublei kambah susu Kiba objek ya kane haka Bible jong kila thok kambah susu banaka Bible kasih Katolik te belengin artatin pan ong ba kamaria ka ya ublei kalong keme ya ublei haba hangne hi u angel ula ong en kot ukun ublei ya uba an kanak pi ya uba an kana pi ya uba an ka hangne en ka kamot na marba musim kuj ka halor jong pa namar kataru ya ita ibakuj te ulong bakuj te kumta di bilaban Pedro kene ha Isaya kitab Isaya kalong keba nyau dukat kat sau kesiti sa Galatia kalong sau dukat sau bilaban pule sa kini te ka jubab na ka Bible ya ki bom ngai ka Trinity ha ka jing persyak jong kitu ki bom ngai haka Trinity ki boong ba ka kentin ukun ublei kamut ba ulong uba kamrit ban ya ublei banong haba ong ya ka kentin ukun ublei
bahkan mut ba ulang ba kamrit ban ublei rene ulang tang ujing tau ba ulang ha ka jing sisya ublei ukun ajubab ka bai sai na ka menta ka neru ka don ha ka bible ka don ha ka gospel kum Yohanes ujisu udon barok ki jinglong jong ka jinglong blei bat ka jinglong ublei ule ya ki barok kiba ukpa ule udon kabor halor ke jing bat ke jing yap ubishar ya ki benreu bat ya laburam kumju bat ublei ukpa begini pule ya kene naka gospel kum Yohanes kalong ka ba san kot kat kandai hadu arpulai nang ta kot arpunriu bat arpunyo begini pule lang ya kene ujisu la jubab ya ki kumne sisa nga ong hapi ukun umle dalade ule tang ya keba uyo I ba ukpa jo ule ya kata keba ukpa ule ukun ru ule naba ukpa ya la ukun udupen ha ya kata baro keba uhi ule un sapen ha ya kikam kiba kam krau ban ya kine kikam bapin salengok ngai tik kumbau ukpa permi pat ya kibayam Baru ai jing im yaki hakaju karukom ukun ai jing im yakitu kiba ukwa ban ai ukpa ju bishar hi dalate yano ula ai ha ukun jong yakabor bapura ban bishar kenang ba baro kintup ai buram ya ukun hakaju karukom baki ai buram ya ukpa jar ubam buram ya ukun buram ya ukpa ubalapa ya kat arpunriu arpunyo naba ukpa ubalong katenrai jong kejing im ula ai ru ya la ukun ban long katenrai jong kejing im bat ula ai ha ukun ya kabor ban bishar amarba ulong ukun ubreu di bilang Pedro ha Yohanes ka lenong ka basipau kot lai pulai dia tu jing batai bentar benikong di dangdon syu ki bansa keren serah kumne ki ong kumne Henry ki Katolik ki dang penjerong palat ya kene ka kerteng ha ka jing adai bat bar ko jing hikai bat ki kom le rublei kom mane ki babun palat sapang ka Maria ki Katolik ki kentiu ya ka Maria sya ka kerdan ke bakam halor ban ya kabala pen haka jing thok bakhuj kum ka sakri kabarit jong utrai dia marhang ni ki ong ba ki mane ya ka Maria ingin ya pet ingin mane em ya ka Maria ni juba ya kane ublei ukpa om kabalang Katolik ublei ukpa om de kabalang Katolik ong biang ubala jit ban penun kami ya ka Maria haka jing wan long breu jong ukris ublei ukpa pej paham haka gospel kum Yohanes kalong kebaningkong pej paham pat Matius ulong kebaningkong ublei ukpa para jit pan penun kami ka Maria haka jing wan long breu jong ukris jong Yesus Kris amdei kabalang Katolik kumno kalong kepala ya ki Katolik ban buram bat pen kentang ya ka Maria pelat ya ka ublei hiule tak apa jit ya kapan ka ban penhe ya ukun jong balang Katolik kamla beli ya ka ublei ukpa ule ublei ula penlong ya ka bala kerkutam na pedeng ki kentei Lukas iwei dekat arpufra Barki Katolik isu persang ban itu ya kata kajing sisa. Barok ki burom ya ki barok ki burom ki ba la ai ya ka Maria hak kapakut ki kedau syau Jisu. Ki jing ai ya ka kerteng kemi ublei kaya da ya kajing sisa jong kajing wan long breu jong ukris. Kapan skembiang bau Jisu ulang ublei juru ubreu. Kapan pau ya kakerdan kepakerpang jong ukum ublei breu. Ublei ubala wan long breu. Ong blei breu kemut ublei ubala wan long breu.
kumju kumba ka jingkha na ka kemi ba soti ka pen i ba ulong ba kerpang sisa baka soti ka thei soti ka pamduan jinga dei per uno ubreu senrang breu ne ukurim bahkan pun batkan kha batkan long kemi bat ke pen i ba une ubalakha naka ulong uba kerpang da sisa lapun ya u daka kampla kampa namar ka jing wan long breu jong uhi jong jisuhi kalong ka jing jia ka pa kerpang ka pa kenja blei pat ka ba om pat ju jia kot meno patkan om jia su ru lano ru ti penkut dekane kaba Martin Luther ula keren sepang kane ke benta kene ke jing keren ke jing ong jong Martin Luther kalalong ka kemi ublei alor kane buat barok ka buram barok ka jing kerku pat ka kerdan ke kerpang jong ka haka kenhon barok jong ki benriu haka ba omdon bay ringkat batka kata pa kalayo ya ukun na ukpa ubah beneng kalayo uang kumno pa kalayo ya ukun na ukpa ubah beneng pat ulong ukun ubah kumta namar kata kibriu kilalum ya kaburom jongka barok kawei ha kawei ka kentin kilalum bar kibriu kilalum ya kaburom jongka barok ha kawei ka kentin da kabakot ya ka kemi ublei ong Martin Luther bala klat na kaniambat kebalang Katolik kene let's say ula keren shua ya kata ke jing klat ke jong u kene ula keren hadin ru kidon ke jing top keren hadin kiba ki ya kiba ke jing long Protestan ha ka baning kong bat balong menta ke ya pher ya ke kiba la pediang ha ba sedang menta don jing pediang su de kene ke we na kene jing tho jong Martin Luther de konmen ko para ngi i kumto ni don kisaki sebut ha ka Bible hi pat kabalang Katolik kamle pelat ya ke ke ba ublei ulale kabalang Katolik ka syuburam ka syukongo ka syubut ya ke ba ublei ulabu ulamang ula penyaj pat ulawan pat ulapa ya la ujong ukun banwan ban penim ya ukun benriu ban ba khalai kapap kasang jong ukun benriu ban wan ban pelai luit ya ukun benriu ubadon ha ke jing ting ke jing smith ke jing ma hake jing im. Dia nomor kata tungin burom ya kakemi jong ujisu Maria. Kapalong kakemi ujisu kumubreu badru haju kapor kumublei. Dia nomor kata kon men kapara. So ngin ya burom. Kumbangi burom ya kikemi jong kisim pertai pat ya kikemi jong ki riuhain. Dia kamtam lele kad ya kakemi. Kat dia kata kaba lakit ya ukun ublei. Komen kepara ai ba kamaria kan duailem nak kabentai jungi. Kumba kalalong kaba ong hooj ya kamuan ke jong blei pekan yarap ru yangi wan ong hooj ya kata kaba ublei ulale ublei ulamang nak kabentai jungi om bangin ya protes. Blei ya kapor jong pi itu barok hooj kiba jusngap ya kane ke channel but ya kane ka benta jong ka apologetic pateng kane ke series jong ka apologetic pateng but ka ba ni persang pan wanra ban pen i ban pen syai ya ke ke ba day but ban kedau ya ke ba light